Da kajing sukya halo kajing pensateng ka Khasi Hills Autonomous District Council mentala laisnem tam ya kajing dawa ban weng no ya uba basyampang thaba kumuling do jong kahima soyong aga khatwei tarik mentau benai leber ke Joint Action Committee jong ki khun ki hajar kahima soyong gelalit tur sa KHEDC da kajing bitar bat kila persang ban pen khalam ya ke kherdap ban rung jubor sakanik office. Da kajing sokya halor kajing pensateng ka Khasi Hills Autonomous District Council mentala lai sinam tam me kajing dawa ban wengno yuba basyampang thaba kumulendo jog himas oyong. Ha ka khatwe trik ulber ar hajar arpuar ke Joint Action Committee ki khun ki hajar himas oyong ki leliktur syaki HEDC da kajing bitar. Par kila persyang ban pengklem ka kerdop bandrung jubor syapok kene ke office. Ki nong elam ke Joint Action Committee rengkat bat ki khun ki hajar lelum hapok ka pulau jong ka HEDC ha kabakilara ki jingtho bandawa wengno yuba basyampang kumulendo ke himas oyong. Bat kila dawaru ba usi yam ka HEDC ba Titas Starwell Khan badu executive member ba Jamborwar ki Benhar Shukino. Halor ke jing bamshin kya ye ke jing ujor bat ke jing dawa ki khun ki hajar ban wengno yau ni ulendo ke himas oyong. Ki padba kila yang hakani ke jaka bat hadin katukane por kila lektur kensan bandrung spa office jong ka HEDC. Nrai ki pulit enforcement ki berentang katukane ngot kila khang mardor ke kerdop nrai kini ki padba ki bela bitar kila tan jubor bat kene ke kerdop kala julor. KDC dam diri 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 KDC down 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 MDC down down MDC down down MDC down down kadao ko ik ba penlong yangi benginwan ne nakapor sa kapor nilayat kat kum ka linti badai bandawa nilawan na kinong yalam jong ke JC khun ki hajar jong ki masayong banbu ki jingtho hangne nakapor sa kapor kat ba bangila kren ki press ki media ru nakapor sa kapor hendre gane kam sai so ai kadao ko kalong ba ngi wan ne mun kong hi kalong ba ka jing le don bor bat ka jing di tat dor no jong ne ulungdo jong i ba sampang thaba ya ka hima jong i ka snat hima nongwa ka ba ha ka jing pe jong ka hima soyong te de ha ka ne nong rim yuan hang ne kata ka dei ka ba ka ban kong ka ba ngi ni dawa ban hyar u ne u lingdo ka ba ar pada kalong ka jing sinsar ka jong u ha ki snong ki thau ki jing pat snong ka jing bomla ka jing sinsar marwei kum ki longdo raj kiraj mat pana karaj nokse bat unai basampang thabaru umla ai ban pinterkam ya kanu ginu ga bat don hiru ya ka an ke jong u kumno ban pinterkam apok ka hima soyong te nakapor sa kapor ni lawan hangne ya ka ban wan kren UEM ilaka ayu CEM UEM ilaka ru kumju hi tingila adon nakapor sa por re kendet ni UI kensan apdeng ke jing dawa ke jongi ya ka hima nongwa bakade banwan sa ka hima soyong mar kadi ka hima ka jongi hendrei yu ka social media boong ba ka hima soyong kan namla su ba ka hima nongwa makamla su banwan sa ka hima soyong kan don sa jirang de kata ka nong rem bangi ngiwan da ka jing sukhya ba ka jing sungu pisa mensim banginwan bentiet ya kane ka bentiet jingkhang ya kane ka KCDC ya kane ka por kata ka de ka daw kata ka de ka nong rem ka bangi ngiwan hangne kum ki khun ki hajar jong ka hima soyong
Ban yale ban penjai-jai kini kipat ba kelas sedang ban bitar ki he ajong ketenat enforcement rengkat bat kibor pulet kelas sedang ban penjai-jai kini kipat ba pakin amyale persya de kebatmu ban rung jubor spo office. Kumta hadin katuk nepor kilala ban pensutu iginong yalam ke Joint Action Committee ha keba kila kongo ban long kibajai-jai bat kila menjuru ban ekran bat ki arngut ki executive member ki bekentub uba Martel and Mukim bat uba rangkensai karbuki bandawa bade ban weng no mardor yau ni ulengdo ke himas oyong. Namar ka jingsen syar jong mentala arpos nem kilong ba kam syamlayat kat kum gariti trekam nebo ulatip yo putusan jong hima. Kini kinong yalam ke Joint Action Committee kilong manado kasnam arazar kat kendai kilowan man ujor syaka KHADC ha keba kile kendo yau CEM bat yau executive member bakmi egatanat ilaka Labun Sien bandawa bade ban weng no yo ni ulengdo. Hendrai hadu mentaru kim syam lalai bat kim syam laken snap satyai ke jingdawa ukun uhajar ke himas oyong. Nalor kini kilong bagajing dawa jongki ban weng no ulengdo kadai namar baya kan nongwa mau tamur ladetad sya ke himajirang. Bat ya kanongwa mau tamur lakam ban kentur pot bean da kejela asam. Kilong ru bakim syum lahon kejing ekran bat ki executive member ka KHADC namar bakim la ban ai kanu kejengkular hendrai kila penpau bakin se ekran yang mat jeng dawa ha kejing elang jong ke executive committee. Chairman ke Joint Action Committee uba Purning Star Shabong ulong baga District Council gadon keti hakaban lila mi kijaka jong kanongwa mau tamur syakajela asam. Bat kelayo ban shnai ki surok bat am syamladan kinu ki MDC iban keren persya AA. Ba u hakajing yakan manengi smutu syai. Ba u executive member bada in charge yakna ilaka upenlong yakan ka kamkum ka kamkai. Ya ka ka sti ka bangi ai nadu usnam arjar ka khandai usubrat yak ta sti ukam lem syam la pentip ai wat tang apo isiru. Te kene ka daw ka pelong yang iba kene ka district council ka don keti ban lilam yak tai ka nang wa mau temur bat ka jing lilam yak tai ka nang wa mau temur ngi iba ka don keti ru ban ai no sasar ka asam hadu menta ka sarkat asam kelawan ban tau ki surok ban klon yak tai ka jaka ngi i wat tang weiru MDC ban ken hal ka ne ka benta te nata ka daw ngi isai kedar ba kine ki MDC ki dei syaki ingkong selamat ki dei syaki ta kindong diri ladam dai kinong diri balai kim kan haba ka khendeu ka siap jengi kalai segi wei pat gejela ladam dai ki ingkau selamat balai kim semlalai halor ka jingdu no yak tai ka jaka te kumta isoba kane barakhot ka dai hi ka jingle thurmur hangne ka jing don kti hangne ka jingle politik hangne bat ka dai ru ka jing ka kam ka ba kum kinong diri hangne po district council